Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium. Ka dukaan ki tiar kilan met ka babhatam. Hakador ka babin. MLA jong ka Nongston constituency ba Macmillan Bersat ulapan pau ya kajing sengau benyau halor kajing wan penthut jong ki kattu kat ni ki breu ya ki nong tre jong ka company ki bawan ban le ya ka survey ban test ya kajing long jing man jong ka khandau haswa ban pentre ya ka school ka bala bai pisa de ka Ministry of Tribal Affairs ka bala tip kom ki Eklavya Model Residence School ka badan hakash nong so paru kumban chupan kan mau bahaka khatlain trik kirunar ki ba amla satya ban tip ki lalet ban sho dusman yi ki breu ki badang le ya ka soil investigation lani ka soil testing haka jaka bala thumu ban tei ka te ka school ka bala tip kum ki Eklavya Model Residential School bad hadin gani ka jingsha sho kini ki nong trei kala don ru ka jing sapriang jong ki khubor ki bala kenno baka don ka jingti bat survey marpo khandeu ka bala yalam bakla de ki katto ka ningut ki breu ki bakwa ban penthut ya ki kampen roy hapo ka Nongston constituency hakabaya dei bat kani ka bentan ka liang jong UMLA ka Nongston ha ka arpuway trik rumpang arjar arpuway ulapun syai de ka baong bahaswa ban pentrei ya kinu ki project jong ka sarkar India ki habban le ya ka subsoil investigation lene ka soil testing shwa ban penkre ya ka DPR bat ya ka design bat kumju shwa ban le ya ka foundation namar teng ka khandau lada pech shajrong i kumbaka dei ka khandau Henry lada drill pat syapo khandau kala bandon de ka wai pat ka jat khandau ka balong sbo nagata ka daw ki expert ki bajushna ya ki yeng ki sem kimban se ban hab le shwa ya ka soil investigation lani ka soil testing hashwa ban shna ya ki nog jingtei ki bakham he but what ban shna na ka jingyada na ujumai ru ki hab ban shna Ulo ongru bakat kum ki technical expert baka soil testing amdai tang ban le shwa ban shna yi ki yeng school ne ya ki nu ki yeng ki bahe namar wat yi ki jingking ki bahe ru ki hab ban le shwa yi ka soil testing khnang ban penthikna ya ki jinglong jingman jong ka khandau tengah kwa ban persya hek ki pai ba bakate ke jingdon ju ki te sobe team hang tai hapo so peru haka jaka ban shna yi ka te school ka bala fund daga Ministry of Tribal Affairs ka bangitip kum ka Eklavya Model Residential School kadai gue school ke bayan kat do pat kadai school JNV ke badan nong pendai pat kadai jaka bala ais ngobha syaka soka megala dan bagi education department bala ais ngobha da ikong Bernadette Company ba ikun joka ka Ibrista Company ba ka jika ka bagi IT pergi kadai khasan ikan ba kat kum ka policy juga government ya ke ba ai jaka so ba nak tak jing don kam juga soka ki ai kam Baka soka megila dan bagai education department gila dem aikam ya ka kun juga kong Bernadette ka bagai tip kerteng ka Ibrista ka bani baka te bala katkum ka policy juga government haban aikam ya gibai jaka soba tengah kwa ban persai khamat ki pai ba juga Nongston constituency ngidon mata ki major project ka bala fund da soka India kumbang tip ka Nongston mawe road ka Nongston jumpai kersai jegau sekauti kini ki project ki bahe pa kiba yat lengba ke sono stein bat lengba ki project ki bahe karwan ra ya ka roi kapa karwan ra ya ka ai kamai jam karwan ra ya ka yok ka juga than ka dong ka juni stai la ki pentre ni ki jingking ki bahe ro shwaban pentre shwaban le ka foundation shwaban le ka DPR shwaban le ka design ki ha ban le be ka subsoil testing investigation kemur bantes ya ka jinglong jingman juga khandau tengah kwa balong ba ngaslo ban kentu de ki jingso ki pai pa juga nong stein pangim dei ban yalam dagi kubur lam le kapakan tak kan kata ya keroi kapa ke development ha barok kiliang juga nang stang gejungi ngasosi balong ba kumnong ikmat bodon gejung kli aku akan kentu gi pai ba bangim dei ban yalam bakla de ki wei pat ki kentien ka purpose ke jing thmu ban sna school bangin persaprian de ki kubur lam le da ka wei pat ka kubur ban ong ba kalong kumta kalong kumnem tai ngakum ya katangam sengoi hapat ngathai la don gi ba bisni gi ba pihun ya kan nuku ke project kabadon po ka district juni kabadon po ka konstri ke jongi kabamut pagila ban ong bagila ban kenthok gila ban wonia gila ban criticize ngau kum no mikmat ngap dia subhai kan no gajing kenthok ni pai pa ngap dia subhai kan no gajing wonia wodong jogi pai pa tan ba kum no mikmat badon gi jingitli ngakwa man pinsai pa kaman ki pai ba jo kan ston menta kile ya ka soil investigation ka soil testing shwa ban penkre
ya ka design, swaban perkhe ya ka DPR, swaban pen scam ya ka foundation jo ketika school mari ka school ka building ka bahe. A major building la banau. Te kum napa kata ba kat kum ki expert, kat kum ki baban ong ban snai ka building ka bahe. Ki ong ba wat kumulo ban yada na ujumay ka ban snai. Ki ong ban withstand bari ujumayo. Te nama kata nga kwa ban ketui ki pai ba jo ka stoin sngau ba. Sngau ba. Ta ka sngau nga ka pat ba ngim dei man ya lam bakla. Sino mtala da la shai. Mentau bunai mat ngin sanction. Ya ka double lane road na Nongstoin, Syakambrai, Krisai, Chachigau, Syakawati. Bat haki jaka basnai ki jingking bahe. Bat hamman ke chini ki hapan le ya kata ka soil investigation dan ka soil testing. Te teng ki bai ba ke jungi tang bai lam bakla do weiwa. Ki penthut no ya ki expert ni ki company ki banaba ki bakwa banwan ra ban tre ki project ki bahe ka ba kajaj menriu jungi ngim padon kita ke export ki banla banle kata ka benta ngim ban si kung gusto ka mengela hapan sim na ba banle ya kata ka investigation banle kata ka testing tengah kwa banong ki ba kum ong aktin nongwei ngabu lupa ka kevet teng la lagi yos ngewi ki jing batai jung lagi la bandon sibun ki jing kentho ki la bandon sibun ki jing wonia henry nagaleng jung ba ngaong ba ka jing sisa ka sahi ki jing sisa lara phimge je kata ha ka bai dei ba ka jingle e ka soil investigation soil testing hangta ya ka snong sok paru ka ban sina ya kata ke school ka bla fund ka ministry tribal fair ka bang itip kata ke iklavia model residential school salai pe nya di si office nakatnar ka bang itip ku sub registrar ka jaka bala ais mo ba ka sat ika ka purpose jongka ka long ban sina be je kata ke school kam don bagi wei pat ki jing tu kumbala ya bakala da mano tengah kapana ke tu sin pa di pai ba pagi dia trailang wala takim sngau tenat jangaru ngakapa iki bing dia trailang naga benta kajing baju kada ustai ngajini ladang iyo ya gimti ki singking ki suak ki bahe ladang iyo ya ki school ki babha kajing mutoi kam de ke jonga kade ki jing mutoi jong pai ba kajing mutoi khamtam yo pai ba jong nongstoi assembly konstitusi ke jingi bat ya unong song snong jong ga district ki ba hoi